Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ka Salm 34 ka pynkynmaw ïa ngi. Ngan kyrkhu ïa U Trai man la ka por, ngan ïaroh ïa u khlem sangeh. Ka mynsiem jong nga ka sngew khraw ha U Trai. To kiba jynjar kin ïohsngew bad kin leh kmen. Ah, to pynkhraw ïa U Trai lem bad nga, to ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai, bad u la jubab ïa nga na ki jingtieng baroh, u la siewspah ïa nga. Kiba peit sha u ki sngew shngaiñ, kim ju sngew bukoh. Ko hynmen ko para, ngin wan tur sha U Trai Jisu ha kane ka por kaba phylla da kane ka jingsngew hapoh ka mynsiem jong ngi. Haba ngi peit ïa u, ngi ïoh burom na u. Haba ngi peit sha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan mynta, ngi sngew shngaiñ, kim ju sngew bukoh. Ai U Trai un nang shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Ai nang shim dih pura ïa ka jingangnud jong ngi, ka jingkyrmen jong ngi ka don ha U Trai. U Trai u long ka jaka ri jong ngi. U Trai u long u nongpyntngen jong ngi, nongai bor jong ngi. U nang isynei ïa ngi. U ap na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ha kane ka sakramen. Namar u long ka divine mercy. U long ka tlang jong ka jingisynei na ka bynta jong ngi. Ko Jisu, ngi wan sha me ryngkat bad baroh ki jingangnud ka jong ngi. Ngi wan sha me ryngkat bad ki jingpang ki jingshitom ha ka met ka phad jong ngi. Ko Trai, ngi aiti ha me ïa kiba pang kiba shitom kiba don ha ki hospital. Kumjuh ruh ïa ki khun kiba don ki jingpang COVID. Ngi aiti ruh ïa ki khun jong me kiba wad ïa ka admission ha ki college bapher bapher. Ngi aiti ïa kiba duk, kiba ym don lad shuh, ïa ki kmie ki kpa kiba duk, kim ïoh lad shuh ban phah ïa ki khun sha ka jingpule. Ngi aiti ïa baroh ka jingangnud jong ki ha kane ka khyllipmat. Me nang thaw lad ïa kiba duk ba kin dup ïoh admission. Ai ba kin don kiba sbun mynsiem ban sngewthuh ïa ki khun kiba duk, kiba jynjar, kiba ki hap ban sangeh ban leit skul namar kim ïoh lad shuh. Ai kiba sbun mynsiem ïa kaba U Blei u la pynseisoh da ka jingpahu pahai, kin long kiba sbun mynsiem ban ïarap ïa kiwei ruh. Ngi nang duwai, ngi nang aiti ïa baroh ki jingjynjar jong ki khun ha kane ka khyllipmat. Ngi nang aiti ïa ki nongpop. Ngi nang duwai kyrpang ruh na ka bynta ka mynsiem hadien pynkhuid. Ai U Trai un nang isynei ïa ki, un nang ïalam ïa ki da kaba pynjem noh ïa ka jingpynshitom shapoh jong ki sha bneng. Ai U Trai un nang sngap isynei ïa ngi katba ngi duwai jingriewblei ïa kane ka jingduwai mynta. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohbuh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, La sahnarphna ïa u, u la ïa ba la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kaba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit stad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa sha ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen jong kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, ka sur kaba sawa ha ka dohnud jong ngi ka long, nga shaniah ha me. U Jisu u ïohsngew ïa kane ka sur kaba mih naduh ka dohnud jong ngi. Hato ka mih shisha naduh ka dohnud jong ngi, dap da ka jingngeit? Katba ngi la ong, ko Jisu, nga shaniah ha me, haduh katno ngi pynshong nongrim ïa ka jingngeit? Haduh katno ngi skhem ha ka jingngeit? Lada ngi ong ïa u Jisu, nga shaniah ha me naduh ka dohnud, hangta hi ka bor U Trai kan sdang ban treikam ha ka met ka phad, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi la puson na ka Salm 34. Katba U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban shaniah ha u. Ïa ka dkhot kaba 4 ka pynkynmaw, nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Na ki jingtieng baroh u la siewspah ïa nga. Ko Trai, ngi ki khun jong me ngi wad ïa me ha kane ka khyllipmat. Ha kane ka por kaba phylla, ha kane ka por ba dap da ka jingaiei, ngi wad ïa me. Kumba me la kynduh ïa ka Faustina Bakhuid ban wad ïa me ha kane ka por kaba kyrkhu tam. Ngi wan ban wad ïa me ha ka jingduwai jong ngi. Da kaba pyrta, ngi shaniah ha me ko Jisu. Na ka jingtiah pang ngi pyrta sha me. Na pdeng ka jingtlot ngi pyrta sha me. Na ka thliew jong ka pop kaba ngi don ngi pyrta sha me. Na ka jingduk, na ka jingkyrduh ngi pyrta sha me. Na ka jingtlot kaba har rukom ngi pyrta sha me. Ko Jisu, ngi wad ïa me. Ngi wad ïa me bad ngi shaniah ha me ba men jubab ïa ngi mynta. Jubab ïa kine ki khun baroh kiba duwai na ka bynta ïa lade, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba jynjar, na ka bynta kiba tlot, na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop ha ïing jong ngi, na ka bynta ki kylla kaba mut jong ki nongpop ba shyrkhei kiba sawdong jong ngi. Ko Trai, sngap isynei ïa ngi. Ko hynmen ko para, katba ngi dang puson bad ngi sngap ïa ka ktien U Trai na ka Salm 34, ka dang ai jingkyrmen shuh shuh ïa ngi. Kiba peit sha u ki sngew shngaiñ. Kiba peit sha u ki sngew shngaiñ. Kim ju sngew bukoh. Haba ngi peit ïa u Jisu mynta ha kane ka sakrament, haba ha kaba ngi ïohi ha ka mobile screen jong ngi, lada ngi don ka jingngeit bad ngi don ka jingshaniah, ngin ym sngew duh jingkyrmen. Kim ju sngew bukoh. Bad kaba hynriew, kiba duh jingkyrmen ki la khang, bad U Trai u la sngap ïa ki. Kiba duh jingkyrmen ki la khang, bad U Trai u la sngap ïa ki. U la pyllait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. U Trai un pyllait ïa ngi na ka jingjynjar jong ngi. Lehse phi long ki khun kiba duh jingkyrmen namar ka jinglong jong kane ka pyrthei kaba mynta. Lehse phi long ki khun kiba duh jingkyrmen. Wat hadien ba phi la pass bha ïa ki exam, phim don lad shuh ban ïai bteng ïa ka pule ka puthi jong phi. Lehse phi long ki kmie ki kpa, phi sngewsih phi jaw ummat, phim shym la satia ban kyrshan ïa ki khun jong phi ha ka jingpule jong ki. Lehse phi long ki kmie ki kpa ba ïam sngewsih namar phim shym la lah ban kyntu kynbam ïa ki khun ban ïaid ïa ka lynti kaba dei. Lehse phi long ki khun samla ba sngewsih namar ka pop kaba phi don, namar ka jingjynjar kaba phi don, namar ka jingtlot kaba phi don mynta. Hynrei U Jisu u ong, lyngba kane ka kyntien na ka bynta jong ngi, kiba duh jingkyrmen ki la khang, bad U Trai u la sngap ïa u. U la pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. U angel U Trai u da sawdong ïa kiba tieng burom ïa u, bad u pyllait im ïa ki. Ko Trai, pyllait im ïa ngi ki khun jong me, pyllait im ïa kiba pang kiba shitom. Hooid, ki doktor ki la bishar kim don jingkyrmen shuh. Hynrei me long uba wanrah jingkyrmen ha ki jaka bym don jingkyrmen. Me long uba pyllait im ïa ngi na pdeng ki jingjynjar kiba har rukom. Ko Jisu, ngi pyndima ïa ka jingngeit ka jong ngi, ngi shaniah ha me, ngi tieng burom ïa me. Ko Trai, phai ïa u angel jong me mynta kumne ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jaka trei jong ngi, ha ka jingdonkam jong ngi baroh. Men nang pyllait lut ïa ngi na baroh jait ki jingsngewsih. Sngap isynei ïa kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me mynta. Hada mad seh bad to da peit katno U Trai u long uba bha. Ko Trai, me long uba bha, me long uba dap da ka jingïeit, me long uba dap da ka jingisynei, me long uba dap da ka bor. Suk u briew uba wan ri ha u. To tieng burom ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u, tang kiba tieng burom ïa u kim ju kyrduh. Tang kiba tieng burom ïa u kim ju kyrduh. Ko hynmen ko para, kaei kaba U Jisu u pan na ngi mynta ha kane ka khyllipmat? To ngi long ki khun kiba tieng burom ïa u, kiba tieng burom ïa u kim treh ban ngop ha ka pop. Kiba tieng burom ïa u kim treh ban pynkhein ïa ka hukum jong u. Kiba tieng burom ïa u kin ym leh sting ïa ka kamram Khristan. Ha kane ka khyllipmat to ngin pyndima ïa ka jingïadei jong ngi bad U Trai. Katba ngi pyndima ïa ka jingïadei jong ngi bad ngi sdang ban tieng burom ïa U Trai, ngin sa sngew shngaiñ, ngin sa sngew kmen. Bad hapdeng ki jingduh jingkyrmen jong ngi, ha ka jingjynjar jong ngi, U Trai un sa jubab ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin pyrta da ka bor jong kane ka ktien kaba ngi ïohsngew na ka Salm 34. Ai kane ka Salm kan nang ai jingtyngen ïa phi kiba pang, kiba shitom, kiba duh jingkyrmen, kiba kyrduh, kiba sngew kut lad, kiba ngop ha ka pop, kiba duwai na ka bynta ki nongpop, kiba duwai na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Ngin nang aiti ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi mynta, ngin nang duwai, ngin nang kyrpad, ngin nang pyrta ha u. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, jubab ïa ngi ko Trai. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, kyrkhu kyrdoh ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi. Pyllait lut ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi na baroh kane ka third wave jong kane ka Delta wave jong ka COVID-19. Haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki bishop, ïa ki lyngdoh sohblei, ki riewniam jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki doktor, ïa ki nurse baroh, kiba sumar ïa kiba pang, kiba shitom. Ko Jisu, ngi shaniah ha me, ngi tieng burom ïa me ba me long U Blei jong ngi. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Pyndima shuh shuh ïa ka jingïeit jong ngi ha me. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai, naduh ka dohnud ngi pyrta sha me. Ngi ngeit ha me ko Jisu naduh ka dohnud. Jubab kloi ïa ngi ko Jisu. Ngi wad ïa me hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki jingduh jingkyrmen. Pynkmen ïa ngi ko Jisu, pyntyngen ïa ngi ko Jisu. Map ïa ki pop jong ngi ko Jisu. Sait khuid ïa ngi ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi na ka jingteh jingkhum baroh. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, ngi teh, ngi dumok bad ngi beh ïa baroh ka bor jong u bymman, u ksuid, u kret, rud ka smer, shuar ka taro, jingsniew, jingsmer, jingpang, jingshitom. Bit kaba baroh na ka jingim jong ngi, na pdeng jong ngi, na ka met ka phad jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi, na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi. Haleluia, haleluia. Peit noh ko ksuid, peit noh ka kñiang jong ka jingpang na pdeng jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu. Haleluya, ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu. Tai ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ai bor ïa ngi iwei pa iwei mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu ba ïeit, tai ïa ngi ko hynmen ko para. Da ka jingriewblei ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu na u Jisu. U Jisu un ym ïehnoh ïa ngi marwei. To ngin long kiba ngeit skhem. To ngin long kiba shaniah tylli tyllad ïa u ba un dup thaw lad ïa ngi, ba ngin dup long ki khun kiba jop, kiba seisoh. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, 7 baje janmiet ngi don biang ïa ka jingduwai novena, deliverance novena. Sngewbha ba pyrshang ban shim bynta baroh, bad kumjuh ruh pyntip ïa kiwei ruh, wat lada kane ka dei ka sngi ba san ruh, kam pher, ai ba kin nang join, ba kin duwai lang, khnang ba ka long ka por ba seisoh na ka bynta baroh ki jylla jong ngi, ri jong ngi, ïa ki ïing ki sem baroh kawei. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi.